Kublai parlok sa sini beriang song bhaya pi sha kini ke video ke jongi bat mentara sengi ngi kren halor ke jinglong jingman jong ke Tnad ke Pule ke Puthi ha ke jylla Meghalaya bat kum joru kita kila kileti ba ke sorkar Meghalaya kaya le nak ke pos kue pat panwanra ban pynbha ya kini ke Tnad. Kadei ke jingshisha bagi jylla Meghalaya ke ïakynduh ya shibun ki jingeh ha ke Tnad ke Pule ke Puthi kum ke jingbymbiang ki skul ki klasroom ke jingbun ki skul ki duna ki khynnah Pule ke jingdkoh ha ke rukom trekam la ni ke rukom pynïaid ya ki skul bagi jingeh ha ke jingpyllait ya ke bhah la ni ke song pisa kini ki skul hapoh ki skim bapher. But dei na kini ki dau ba ke Meghalaya ke don shatrai do ha ke performance grading index ni kita ke PGI. Tika ke ni ke PGI. Ke performance grading index Kadei ke rukom bishar bentau bat ya nujor ya ke jingleh bhah ki jylla bat ki union territories jong keri ha ke liang ke Pule ke Puthi. Ke skor jong ke Meghalaya kat kum ke PGI ranking jong usnem arajar arpuwei arpuar ke long south pa arpau point rio. Na pedeng ki khat artali ki jylla ki badon shatrai jong ni ka thup kat kum ka PGI score phinyo I hang ne ba ka Meghalaya ka don shatrai do ki wei pat ki jylla ki ba pau ka teng ha ni ka thup ki kan thup ki wei pat ki jylla jong ka than chite lam mingi ke ai ka pelong ya ka PGI score jong ka Meghalaya ban hiar kat ni ki dau ki long ki tu ki bangal ada ban kedau menne haneng kita ka jingbymbiang ki skul ki classroom ka jingbun jong ki skul bat ka duna ki khynnah Pule ka jingdkoh ha ka rukom pynïaid ki skul bat ka jingeh ha ka jingpyllait ya ka bhah ni ka song pisa kini ki skul hapoh ki skim bapher. Dang mention benai umeti rong ba ke jylla konrat ki sangma ula pinpaw ke jing angnut jong ke sorkar ban pinduna ya ke jingbun Tnad jong ki skul kumbangi te baro bah Meghalaya don bun jat ki rukom pynïaid ki skul kum ki skul sorkar ki skul deficit ad hoc SSA ba ki skul bla pynïaid da ki riu shimet. Ban weng ya kini ki jingeh ke Tnad ke Pule ke Puthi jong ke jylla Meghalaya kala terwa banyak penyas no lang no ya ki skim ki babun hapoh ke wei ke skim belai kerteng ke Meghalaya Education Grant lani kata ke MEG ke badai ban pynbha bhah ya ke jingpyllait pisa bat ban kintiu ya ke jinglong kerpang ba ke jingshisha hok ha ke Tnad ke Pule ke Puthi klem ke jingkta ya ke jingkershan pisa. Ukon rat loong ba ke jingpyllait ki Tnad lani kita ki categories kan ya rap ban pynïaid bet ya denti ya ki skul. Ti hapoh kini ke MEG ki skul bagi college kinyo pediang ya ki grant lani te ke song pisa kat kum ke kendor bakongsan kum ke jingbun jong khynnah Pule ke pisa blalum lagi khynnah ke jingdon kami ke jingarap ha ke liang ke jingtei bagi wei ki wei de ke jingdon kam ha skul bat ke jingla jong kini ki skul ban trei lani ban perform ha ke jo ke por ki skul bagi college kinyo ru ya ke bor ba kham klan ban pynïaid bat khmi ke jingtrei be ki nong trei bat ye ki la jingdon kam baro kini ke jing keterang ban pynbha ya ke rukom pindon kam ya ke pisa bat bat ban wanra ki jing mentoi ha ke Pule ke Puthi ke Tnad ke Pule ke Puthi jong ke jylla ke khot bat kerpa ki pat ba baro bakin ai ki jing mut ki jong ki ba sei so ban pynbha shushu ke ni ke rukom trekam bat ban kentiu ya ke Pule ke Puthi ka ba biang bat ka bakin thup lang ya baro kindiat ni nya kran halor ki jing plot ki ba ka Meghalaya ke sakhi ha ke ni ke Tnad. Pinyo I hang ni bagi skor ki bagi jylla ka yo hakin tali ki benta jong ke PGI. Kini ki kentup ya ke learning outcomes and quality, access, infrastructure and facilities, equity, governance, processes and teachers education and training. Kini ke jingeh ke pynïaid ba ke benta ba ke Meghalaya ke kamyo bun ke skor ke long ha ke equity domain. Kini ke benta ke thau halor ke jingkentup lang lanik ke inclusivity bat ke jingpentrikam ya ke hok yo jingnang jing start kam tam ha pedeng ki jat pendiri pat kum ki schedule castes ki schedule tribes bat ki khynnah kan the Hendrai haki santali ki benta ki basa ke Meghalaya ke layo tang ars pa khat san point not na ka nyau spa sao po ke ba pyn'i ba ke don ke jingduna ke ba kraw haki benta ki ba kong san jong ke Pule ke Puthi kum ke jingmi be sai so na ke jingyo pediang ya ke jinghikai ki jingtei ba ki wei ki benta ke jingdon kam lani kata ke rukom pynïaid ya ki skul ba ke jingai jinghikai ya ki nong hikai skul ke wei ru ke jingeh ba ke Meghalaya ke ïakynduh Kadei ha ke jingbun jong ki skul ke bam ya hap setia bat ke jingbun brio kata ke bagi ong ke disproportionate number of schools relative to its population size
Hang ni PGI ba watla ke jingbun juga beri Meghalaya ke duna banyak ke jylla Tripura bat ke belong markat jo bat ke jylla Manipur ke jingdon jong ki skul ke long laisha habayun dujor bat ki we ki jylla jong ke tan jitila mingi. Kalau ka pelaru ba arpa khandai na ka shispa jong baro ki skul Meghalaya Kadei ki skul ba yo jingkisha na ka sarkar na ni kita ki aided schools. Kani ka long ka jing ya pair ka ba kraw na ka jing Kenya ka ribro ka way ha ka ba ki skul ki yo jingkishan ki ba yo jingkishan ki long tang hapoh san na ka shispa. Hang ni om dei ban klet baki skul SSA la kan thop lang baki skul sarkar na marka sarkar India ka Kenya ki skul SSA kum ki skul sarkar. Bat kan ni ka jing Kenya Kadei na ka Tnad jong ka Pule ka Puthi jong ka sarkar India. Ka jingbun jong ki skul Meghalaya kalawan lam ya shibun ki jingeh. Bat ka way ni kini ka long ka jingbam long marka jo ha ka jingdon jong ki skul bat ki khynnah pule. Ladangi Kenya baro ki skul, laki de ki skul sarkar, SSA, deficit, ni ad hoc, ni syamba hadu aspa handriu teli ki skul kim don khynnah skul. Lani om don jing penrung khynnah ha kini ki skul, bat kumba arhajar aspa handriu khandai teli ki wei pat, kitang ki don khynnah skul ki ba om palat ya ka shibhongut. Na pedeng ki skul deficit bat ad hoc, kat prateli ki skul kim don khynnah skul. But she hajar she spark southway to liki way but kidon khynnah ke bam palat ia ke shupongut. Kumjor ki skul SSA lai po liki skul kim don khynnah but arspa andre pu prat liki way but kidon khynnah pule ki bam tam ya ke shupongut ki khynnah. Nagi skul sarkar pat khat way to liki skul kim don khynnah but she spark lai po art liki way but kidon khynnah kata bam palat ya ke shupongut. Kini kim di jing Kenya masih say nang ni nang tay Henry malawan rahi dak sarkar ke belakan top hagani ke discussion paper. Ke jing persyang ban kersyani kini ki skul ki baduna pala ki khynnah skul ke long ke bakham khia. Kani ke pynïaid ba don kam kerki banwan ra ki lat ki nanti ban pinya snok lang ki skul. Kham ta me ki tu ki skul ki badon ki ba ke jing don jing khynnah puli ke long ke baduna bha lani ki bam don setia. Kani ka yarap ban pin kin ria ya ke jing kershan song pisa sya ke jing pynbha ki jing tay lani ke jing pynbha ki ying skul ke jing pynbha ke rukom iing hikai ba ke jing kiu hiar ke Tnad puli Puthi berakawai. Haki ni gisnam lalet ke Tnad ke Pule Puthi Meghalaya ke lasaki ya ke jingmi jong shibun teli ki jaj grant in aid scheme ki ba sarkar ka aj ki skul ba ki college ki ba pynïaid de ki riu shimet. Yakini ki grant in aid lani kini GIA scheme ke ba sarkar ka aj ki skul la phya ha shibun teli ki benta kini ki kinthub ya ka deficit GIA nang ta ya ka deficit patent nang ta ya ka ad hoc GIA nang taru ya ka night lani morning ad hoc secondary school nang ta ka science grant nang ta ka Hindi grant nang ta nagbenta ki fourth teachers ki IE volunteers pre-primary but ki school SSA ki ba khmi da ki riu shimet nang taru ki don ki non-government school ka jing don bun teligi scheme grant in aid kawan ra shibun ki jing ha ka rukom ya ka kam ka jam ki badang beteng ban pinwit ya ka jing kiu jong ka Tnad ka Pule Puthi ha ka jylla kani ka rukom long jong ka Tnad ka Pule ka Puthi kala ne kum ni mentala bun teligi snem bat ka jing terwa jong ka sarkar ban pinbet ya kini ki jing ka long ka babyang. Namar kumba ka long menta kani ka Meghalaya Education Grant ni kata ka MEG katurwa ban pynbet pynbha ya ka jingpyllait pisa ban pynbha ya ka jingpyllait ya ki skul ba ki college bat ban kentiu ya ka Tnad ka Pule Puthi ha ka jylla hi berakawai. Skapi kani ka jingbatai lingko jong secretary ka Tnad ka Pule Puthi uswapnil tembe halor kani ka MEG. You know, this consolidation of schools is very important. Consolidation of grants is very important. It is because of these complexities in the education system, in the education institutions which are there. We have created this complication. So we have to simplify them. And once it's simplified, then we can free up ourselves, you know, and talk more about quality interventions, talk more about quality education, talk more about policy interventions. And the department can focus on that.
Meanwhile, we ensure that we streamline all this, which is currently, the issues which are there, we streamline and we move for quality interventions. Hagani ka benta ka sorkar ka lakhot ngobhaya baro ban ai jingmut lani kita ki jingdkoh halor kani ka jingterwa ka jongka bat ka tarik ka bakhadu ban pha yakini ki jingmut ka long ha ka lai phoi tarik ujemang mentau snap. Hadin balayo ay kini jingai jingmut ka Tnad ka Pule ka Puthi kan pelong ka jingelang bat ki kan hon bapher ki biade bat kani ka Tnad nani ki liang ki bapher banyak kran halor kani ka benta. Te parlok ka tu ngila poish bakut jong kani ka video ka jongi balada pidan ban ai ka nu jingai jingmut cha sarkar ngin pynbymbiang yo tu email ID ubalap kenthop ha ka discussion paper ha ka ni description hapoh ha ka ba phi kum ki pai ba phi la ban ai jingmut shaka sarkar kumno ban bha yak Tnad ka Pule ka Puthi ha ka jala jongi hi te tat ni syam yamat phi ha ka wei pat ka por bata ka wei pat ka video ngadi bang ti mauri na ka mentau for friend media ku Pule ka por jong phi baro